Kani gade ka Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Uba his preaching son Shilla, haba pensyai halor ke jing don kam kerki ban te lakam dakaan ya ka shongkha showman pathar hapadeng ki kintai kasi bat ki wei pat ki jaj ban reu bimdai ki kasi khanang ban light na ke jingpang nyang kulia lane ke HIV AIDS kadai kawa lasot katkum ka kaipot bala penmi ya ki kaipot hagilat pathai kubor. Haga jingye keren bat kilat pathai kubor menta ka singi arpu pratarik unailar uba Shilla Uba Longru Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ula penksan baga jingkren jung u gadai lengba ka kaipot bala penmi hakawai na kilat pathai kubor pareng bala tip kerteng kum the Hindu kabala kedo ya ga jing don jong ki briu ki bangat ya ga jingpang HIV AIDS haki lightly ki jela ka than chetai lammingi jong kari India bagan tup ya ga jela Tripura Mizoram bat ka jela Meghalaya Ula penksan ru bakat kum ka kaipot bala penpau dagani ka kot kubor kalong ru kat kum ka juba bala ai da ka Ministry of Health and Family Welfare sya ka yeng darbar thau ain kari bala ai kerteng ka tenat ka koi ka khia jong ka sarkar pedeng ka kenno baga jingkiu jong jingpang nyang kulia bat HIV hagi jila Meghalaya Mizoram bat Tripura kadai na ka jingken rei ki kam di bat inject drug bat ki wei ki jing penpu ai kum juru ka jingye shongkha pathar Shua ban penpau ni kalong ba hakani ka arp santerik Benai baat arjar khatar kenika Meghalaya AIDS Control Society ke baki ong Max kapen mi ini all districts of Meghalaya are categorized as C. This means there is less than 1% A and C antenatal clinic prevalence in all sites during the past 3 years, but less than 5% in all high-risk group surveillance sites. Max Project Director S. Lalu said, Yung shishu ni rumba, migrants, truckers, and aggregation of factory workers in the mineral-rich state constituted the high-risk group. Pinadu ka tugas nem arja khatar kal awan kani. Kata kani ka bangi yo ya kani ka jingtim. Te kamut ba kini ki truckers, ki migrants, kamut kini ki nang bala ki bawan na seba. Te ka jashi siya kunta. Ka jingjur jong kani ka HIV AIDS te ni yang jengpang hapo Giant Hills kebut ki trok ki bawan nasabar wan kit duyong ki lech po ki kit duyong ba kisa tu men mi ki mi pat men step manikit ki nong bela ki bana ba gon ki bawan hang tu tina kata kata kani ki jingkren ka yeng nga keren biang ya kani ba ang kebut cindiat na kani ka jingpen ya kani ka an kan kortil kini kalong ban kajumba ilong maham ikipri jungi ba kini ban kusiar kini kajing shongkha jungi shongkha khle nama ta dan kini kajing ma ni di nama ko ba kalong mentapan kai ka ba pen kendit ya kata kajing ja kalong ba hakalai terik jong August mentau snem kat ku mangipuli na ka Hindu kat ku bor tu di Hindu ayat ku ang tu ba Penih ni ke thok kini ka ong ba ka report ang ni kalong ba Apo Parliament ke ong Health Ministry attributes rise of incidents in Meghalaya, Mizoram and Tripura to injecting drugs users and unsafe sexual practices. But kipi hang tu gi thu ba ka Meghalaya, Mizoram but Tripura ki dei ki laidali ki state hai di India ki ba ka jur ba ka ni ka jing pang HIV. Ti kani ka akta ini hadu kata-kata ini perkat bagan ni kan kaba hari India kan anang hiar kan bagan nang jur mentah kini kilai dilihi state di hanta haba dan men sejajan di pi ngap kini waja la solo mo la solo shifting ba po ka state jungi di nang ta kini ka National AIDS Control Organization ka baki ong kan nako through its targeted intervention project has categorized the following as high-rank group with the highest risk of infection and spreading the HIV/AIDS infection. Number 1, injecting drugs users. 2, female sex workers with migrant laborers and truckers as the bridge population. Di kay ka bang iyo kani bang iyo sko ga jing tu ba ka jingjur jo kani ka jung ni pnyang jing pang hante po Giant Hills jaka ka ba jur ba ka jing ti dulong menchwa kata ka pelong yang bagi perkhat ni dan ni bendri berit ar million 4 dam
tilada kumba kalong mentak kadang yim kindit bendri kumba kalong mentak kamut kani ke jing tau jong hi wat kani ke bil ro dan juma toy na kam dan juma toy nama ka ha kani ke read kada kani ke spread kani ti kumtangi skoba bat kawi ka bangi kwa ban yat ku ipi hang ni kalong ba kai ke jing wakatan ke jing suki na ke jing trekam jong ka health department ngila ban hong ni kai ka bangi yo i hang ni kalong ba naka Union Ministry of Health now governor but project director jong kani ka Meghalaya ka Max hangi kila ong ba ka screening but ka testing yaki pregnant mothers ka di belong mandatory baka di belong ka ba di ben net ba yata manang tala ai training ri ki staff apo kini health center kundai ka ba susi ka long hado menta empat sedang ya kata ka screening but ka testing yaki diki pregnant mothers. Kemudian betul ke jik insting. Kemudian kata kali kawai keba ke jimut menghap ban keren bakal ke jing maju ke di ban instead.